President ka United Neutral Movement upa Charlie J. Rani hakasi sajan ula pensyai halor ka jingmi hakikat tu kat ni kilat pathai kubor palat lai pongut ki dekot ka UHM kila late man penyesosh ka TMC na kaliang jong ba Charlie ula ong bakalong ka babakla namar ki belet penyesosh ka TMC ki day ki belasang than na kaseng la katu kat ni por ula pensyai ba ka ka bami na ki katu kat ni tli kilat pathai kubor ka long ka babakla namar ki belet penyesosh ka TMC kila syang than no na kaseng but om lai pongut Henry ki tang Henry ngut ki badai teng ki dekot ka UHM ula ong bakum kaseng ka kwa bakipat ba pensyai ba ka UHM haduk menta ka di kaseng bhalang om dan bat kanu kaseng san perthai ha ka jela bat ikitu ki belet penyeso kaseng bat kenthop na du vice president berem upa Daniel Khashandi organizing secretary berem u Shampang Khaluki u education secretary berem u Victor R Mauri bat u Melvin Japang bat nakaliang ki women's wing ka kong Efisha El Nonglat bat ka kong Marianne Lingdo kilat dep ban syang that na kaseng hashwa bakin ringko sha ka jeli ka san perthai klabun ki jing kontrol na kaseng jungi bat klabun ki jing syakren mo bonong no ba kata kaseng ka di kaseng jong ka we pat ki sing san perthai nei da ba shai in pensyai phi ba kamdon gum ta na kaliang ka jungi mangat pensyai shwan diat ba ngi adin ka jing kini ki kat slang ni kla don lut nadu baki kishti in okam jeng kisaungut khot jong ka seng jungi kita kisaungut long nadu vice president berim ba Daniel Khashandi unang tade organizing secretary berim Shampang Khaluki ringkat unang tade education secretary berim Victor R Mauri bat kumjuru member baditang member we Melvin Japang itu kila syang khat na kaseng nadu ka tarik ka day nadu ka arfu pratarik panay bakandai arfu bat akajig sya kani ka GC ka day bangi khot bangi ni adon kat lang batki bangi borom rei kalami da kam tu namar ba kat wajing penbet kalong ba hadin bakimi ki kajing kula ka jing kren jong ki khmat jongi kalong ba kin zrung no syakoi kelempung kata ka kelempung san berthai tingi ong ya kata namar kum kajing long brio haki brio idon la kajong long ni kwa pa ting ki kwa ban let no shlumpung yang san perthai ni mla ban khang ya kajing kwa yang berismet ti ngi plat jak besuk bat ngi kit bok ruang ya kiru ba ki let chaknu no benta jong ka lempung hakanu no sa la kalong hakanu no san ni masima san perthai taba kidan kata ka parti jong ki kala manong bagi leng nilai i ha po ka social media bagi let po TMC kin kit bok ruang ki bakin nang ye tre ba ndai kat ka jing yo kentho da jing ki babun balang bang baka seng UHM kadi ka seng jong TMC ndai kata kalong ka babakla namar ngi kum ka seng ibra ko kat kum ka riti penyak kam jong seng ada keren syai bang inum don benta ba kuno political party ndai ngilong baik kata ka seng ka ba marwai bat ka seng ka ba trebet nam ta ka daw ba jong chat binriu ka bam don ka jing dai bat no kinu political party kata ka di kan ngrim ka bang ni pensyai phi ndai kai ka bomdon politics borokhat ka sidon ka politics lakalong hakiseng bahang kum hakiseng balang ru politics sudan kamot ka politics kadai kai kajing penginhap menyalang menghap ether kajing mot ngini hap yasaj am takada ba jat mriu ngi ngilong ba kaseng ba persya ba ya kai ka ba ka sarkar ka le persya nam ta jungi nam ta pa ba ti ngiyang rat ba nam ta ban yadayu ka jat mriu jungi omban yang beda nam ta kanu political party kata kadai ke we bangin pensyai mata kasni te kabar halor ka jing syakan tho ka ba ong ba kini ki seng ki ke khot ke jongi lalek hadu ki CC members barokhat pat lai phongot ki khot jong ka seng kata kalong ka babakla kat ka jepen mi apo ka press media hadin bala dep ka yo ka jing ekran vice president berim bat wastan organizing secretary jongi utau ba Daniel Khashandi ba George Chopnyao la thu shai ba nakaliang ka jongki kimdon ban ba kin penmi kerteng jong seng nrei ki ong lakat ka jingkren jong ong ba kadai bet ba la penmi naka press media te ngirungi kentujur press media bakin
num penmi ba ang kita ki UHM re habakut kini kot sa kat kini kot sa kila syong thaj na du meno kini ba kila de keren syai ru ba ni syong thaj na kasing kita ki lai phongot ru ki ba ong ba ki dei ki khot yang UHM kim dei kim nakaliang ka jongi ngi kan taj mardor ba kim dei ki khot jongi amar hakaseng nginang ne nong rem hi ba nginang don hi ba khot ki khot ki tang ini ki saungut ki ba yu bat arngut ki khot na women's wing kata yang sa pensyai presiden yang women's wing spech pang hi ti ba kibala lecha plieso no sya kuai kelempung ti kubor kro syu pa ba wat num su thu bakla ya ka UHM namar ka UHM hi ka yeng nam ta pa ba ka ni yeng hi nam ta ka daw ba jang jet men riu ti ha ka ju kaliang ngi kwa ngi skokmen bangin pentip hang ni bangilayo thmai da mene ka sngi ba pen ko buram yo vice president matmai jong CC ka tai ba Kenneth Jana samla Kenneth Jana dei bala traila slam hakseng wala le nong rimba hakseng bat kumjuru boros katu bat kum chairman jong ka employment and development cell timenta nilayo yu kum vice president batmai general secretary nang ne ujuhi ba tibor shadab nang tadu joint secretary nang ne ujuhi ba Shefat Karsano nang tade kuwi ki khot na ki assistant organizing secretary kinang don bro arngut juban dablak rendong batu samla George yopnyau kinang don hi bat kumjuru ki par khot te ndon e chu banginong kadai tangkatahi ka nakaliang kajali kum ka sisi kayang rang ba ben nam tau pa ba nam ta daw ba jong jet pen riu om ka seng jong kanu ka political party minum don kanu ka jinge dei bat kanu political party ho ka jinge kren parlok nila banya kedu ni kren ni dei baka jingrung jong khot ki bala syong thaj nangi syakatu ka parti du kamdon jinge dei e do em ka UHM tangi ni kentien te mentang ngan IT no si presiden yang women's wing bin keren iya kebenkam nakaliang jong ngi ki women's wing ni pensya sepi ba ya ikong official ndo nong lai ide I dekat ibangila de ban pensange na duka pen absent trik bana agos te me I imchim don chu a ka seng bat ngi bat kum juru da na ka benta jong ikong Marian lingdo itu ru I na du mta ka sngi imlong chu I dekat jong ka seng jongi bat menta ka sngi ka khatsan tarik bunai Oktober te kalong ka babakla ka kubon na marbangi yo sngo kala long ka basukun det kan ba ha gijing mi ki media ba ki don hadu live hongut ki member ki ba mi na ka seng jong ka UHM te kombala pencha dai presiden te phila ya yo sngo lut iki ya ki ta ki ba I na ban ikiran chapang kani ka jing mi jongki ba kalong ka kubor ka bamdai ndai ka jing ken ka total bar kalong tang hundri ngut kalong ba sangut na kirang ba ki bla syong thaj bat ar ngut na kini ki ken thai ki ba ngala de batayan kulisbo